na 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 quay đi cha chinh bom ba phla ba pen don kam u khasi khara la da ngi thi tang chi phau ting ca la sho ca nia la bang ca khana abangi yak ningi ya shong kai ba pen bang khana te dei u quay teng teng lei ha ba no sip ka ba tang na u quay quay i thu sam la chicken tiền quay là dangi ai wan la shong slam rung em chu so khai om don kam ban dai ya khi lai sha tang chicken tiền quay là biang pa ca lagi riu temen ne ki sam la ya u quay ban bam kis ngau bang bha kham tam lei ha por ba dap bam ja ki phet ki ap sa yu quay ban kha don ru lei ki ba ong hana bam du quay ba sien tur kan nom sma ato de te em ka jing shisha banga shoes ngau kia ong kum ta chicken tiền quay là dangi ai wan la shong slam rung em ju so khai om dan kam ban dai ya khi lai sha tang chicken tiền quay là biang pa ca kinh du para lộc ne sam la lam u quay om nang ban sang khana tang la de piak u quay ha shin tur ban kran ban khana ru la ngau shlur dan pat teng teng ki ba bam sha pat ban ya shong marjan ru la i tha na dur miang shin tur ha du ting am la sao kum u la ba de kjit nam chicken tiền quay là dangi ai wan la shong slam rung em ju so khai